kene galak bong ba to kat ke jing kam ya ka banta ka si hang ne nam ta gos ka sil ngan sim kalat ba ngan pendut da ka buram ngade man salit ke masting tang bam lele kata ka jing i jung ai i ngan salit i haja ka ba pemdei mau pi ba yu i na salit i nga buram i ba te kudu sitan masting kumna ngile bang niyo kene ki sramkat nga sarai larang ipoy nang stoin da kababuram ki bana kane kathan larang ipoy syar yang do yuring do na kathan jungi kidan kawai lara pisai pek kadan bet kawai na artili dukan komputer ka batho ka CSC lane ka common service center kane kane ka jakka ka ban timban kam ban le jakndo officer filan kam ban apply kane ki shramkat nda bilayo kane ki shramkat sibun ki skim ki lat jingarap nam tanong red fila long applicable fila don ha bandawa bat kader ko hak yang i banginio kalau ngabaron ka madu kata-kata kani kadi kakat na kamenta jumi ki nongrep hay tang ban sa kiwi kat nongrep ban pelitu bangini nongrep tang ba ya kane la itu kerpang da ka office bada ka sarkar bat kane la kumna ngina pa ya kane ka kadi ka kam ka tasuk phila ban le khila ne phila ban pha bat no ki bri ki ba phishania pumdei ba ki pha kelumar kajing ban kam golong ba phiran kam epikat jong phi epikat anang yung ada thubut ka bangi khamsuk bangi kinong kinong ni ki badam dei gi bru bala nang wasat ngakren kelum nang tangin kam ka account number nang tadin ka account number don kam aadhar number lese la dangong aadhar number ka baburom dang don ki baklan patle dang don ki bom tre ban aadhar number kalong ban ring ane fi aadhar number udon kam e u aadhar number nang ta haga jugjungi menta ka jukko ka ba menta san badon kam ikor kibor ni don kam yu number phone number phone don kam adu kata-kata mar ki ek message ki ek don kam ki ek website na pila register tu isram ki website ki itu ye fi pimron kam le ya kendu kila tip kila enroll fi yang tu kin phone ye fi kin ai fi ki message ki don kam kane pila ban le apply lara pipa bat kiwi pa gini ki don kam la phala mar ka passport ada pipa tu kiwi hele philai le jong philai kane ka kam ma namtip namar nga ngale anong stoin henry ngamtip kisim kato henry anong stoin da kabuburon kisim sanpo tingka kata kamde baka sarkar kapan pisaya fi ngimde masusu bakla henry utu anong penle ba syam dukan ang uhaban sim bakli namar ulut ka por ulut ka by print ulut ka baila jam tu te kata kadai syapang u isram kat mo isram kata kadai katin pharak mo isram mo ta Henry kapan kabar kabar aku aban keran epi galong ba na aku aban keran ya ka machurut konsensi jungi lese ka konsensi ka lese ka nang stanyo kidon bahap kum jeka jungi ni machurut ka jinge galong ba hadu mentala de pli ka civil subdivision ka machurut konsensi go office unang rap ya kendu jinge jinja yu department kata gawe kapan gabalai kajing tajong ki officer ban lecce ki tuki sinong lada kinong rep ki dun kam ban palik pesi ka kendau kapan ingkong kabar ban palik spek lada jet ki jingri ki jingrap kabalai lada don ki skim ki badai ban aina office nilai kemno ngalai kendu ko ki jinge hadalai kerpat ku malik kroy ka samla ka mut ban kala balapan klap to sesar kasiar kasingin penot kong kan say ta kemudian no puan gitu ki pik puan kina dong hodong jong tu ka para kan si apply jai dala iyo kemud bah wan itu orang cocori bom la jong hading hansan sa deadline na post bang lara piwan seno lara piwan sel tatip sin la deadline mo syong sa jingbu kan jong ki dalalai kong ani ngakan yare ngasar kene hadu ka khlam thun ka kada yam tu ko ngam tibe kumno pin tibe ha kadur jumpi epik jumpi ha bokut kong tharai la bande kong namar khatpan ngani ko islam mar bifordar chimja yala jong dala pakona bang kono wan shu margila pek mono bayarat wan shu habakut banse habaj wate ki sen bhalang nanong to hablik patrong umdi bang thai ki
ki ofsar lese ki sadon ni bas ngo ya kana jingkram jenga ban na ko ara bakin smo lese kin sasusi lese kin sapai kmat enga anrai habang iron haki hills farmerian ayu ubule rai pikmat na madaga bag pikmat ki hawat ini hai gitu but ngane to yapi ka jing tumo ka ba shakmat do je ka ma shurut manta hagini kinat ni lang ba shen ngila pan krai ki kot kisla but nin sa penyo na ko office ka pura jong unai kane kumba ka health department ka ligbo sab santara je ka bala jingai palat ngiran ka man bo sab santaro nam tagi nongrep kane ka ba ko aban keren ladam dawa manga mafi mano bandawa umdan bandawa soba ni bare mangne kliat ni ra ene ka message kamde ban kurno hangne mo ba khadu ya wai kita kinong rep ki banang na banbat khulom na hajuk jungi menta shubu no menta giron kinong rep fasnong gi bomnang ban thok giron kamita ta giron kam ki hawan sanga kan ya rap kata gari jingram kam mentoy ban ay unong rep sila kala umnang ban kam kadang kam mentoy utu unong rep bo be bomnang ban thok ban doyo ko ka application ban andala yo kadi ke tu gi ku ye I bari dai ka samar ka tang thau bro ko we da ko puro mladai we nong rep la ba ko bale masti ngane kadi ke jing mentoy on tang masti mo ki kunjungi kadi ke jing mentoy ye ki kun tang thau ki o kam ti jam dai na kadi kata bangin kam kredit beri no ko ki para nong rep Siapa sa siyang no? Pitip nem ba unong rep? Habaw rep halang ka utray hang no. Omdon kiway batray ki department kiba kementam. Kat ka jing kemen nong rep. Urep unong rep haka shit ka kriat. Henry unong rep bat ka tray bat ka siyaw. Bat ka tray bat ka rai. Bat kas kabak hado kolong ba ukasi jung irundur yaki surjing rai da bakan ut habaw yo snow be yakar ship kisik te ngapan kut ya jingkran jama sa sim ngai kublai pi baro si borom bat basuk bat baknan in rai make a message na khot ye publicity kane ka sur ka bangin sa kanut kane ka sur jung kuway ka jat mandrio poli Amerika kabala du jat no kabala du jat mantangi sa pang sur